parlok ha kawan kong ngi pan pau ke chisongo yo play trai kan rat ha kaba sai sian pat wala penesham yang yapi pat kom juru yang ngi ki pai we te kumba pilai I hit lagi jogi pat na ko ngi shakoi na ko ga long ying shakoi pat ba kita jing sham chenjar jungi khasi ki jongi agni si kilong ki ba compare ki ba kham khala bali si ki ba ngim de kham I ko ban ja ha ki pat ki chaka te kumba la te ba kari khasi ki kari ba te pru te play hen re ki jing ja ki bam ta kila pen pusan kila pen perkhat bakine paro kadai ke jing tanju ke jong play namar ke jing laptop hi ke jong ikon mandreo te gani ke jing sham ha gani kanti ba klimat ka bam taru kadai ka ba compare ka ba kampla but lese ma phi plak yo lese don ki ban bring jong phi ki balai kandu tang